jingdra dur na ka liang DNF Visual Arts, ïa kaba ki la dra dur ïa i Doctor Ricky G Syngkon ba dei u MP jong ngi. Kumjuh ruh ïa u Kyrshan Rangbah Duh Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Shisha ngi sngewkmen ba na ka por sha ka por, ka nang mih ki sngi, ngi ïohi shisha ïa ka jingsan, ïa ka jingroi jong ka sap ba U Blei u la sngewshor ha ki khun ka ri ka jong ngi. To U Blei un nang pynshlei ïa shibun bah ki samla la kynthei shynrang ba kin nang sei la jong ki sap ban pyndep ïa ka kam ka jong ki. Khublei shibun ïa ka DNF Visual Arts, to U Blei un nang kyrkhu, un nang ai shuh, un nang pyntbit ïa ka sap ka phong kaba phi ïadon. Khublei shibun. Te mynta ngin khot noh ïa i Lin M.